megalayapost.news. Hakasingi bakinoy lam sinong nagsinong baper hagathan marman hariboy kilalit banjurip ya kajungsha panjulor ki hali bat pantharep kaba jong ki pajba nadu rong beta shadu khongwing ki badan harut kawa umpli kilapan sngau shaka sorkar jula halor kajingdon kam ban le ee nishna kanro hakikatu kani ki benta kawa umpli kabalong kum kajing yada yau put usam hapdeng kamekalaya bal asam kanongrim kabala pendong ya kiti ginoy lam sinong jong kati kathan bakin kerpat shaka sorkar jula bakin penmang tengka na kabenta ban shnai ki jingkir kenro hakikat tu kani ki benta jong kawa kade hadian bakilayo i baka sorkar asam ling baka tanat soil and water conservation jong ka jila asam kalashna de ki kenro hakikat tu kani benta jong kati kawa kata khnang ban yada ya ka jingtua khandau shaki benta ka asam hakipor bahe kansan kawa umpli habakran skilat pathai kubor uba diren kleng rang basnong marman ulong bahaga jingshisha kibri ki bashong basa hakate gathan kabadi khaput kamegalaya bad asam kidi ki ba im haga subkasan kibalong kum shipara bad kibayetip wat hak kamyap kam im henry ka jingkerpat jongki sha sorkar bansnakan ro hagi jaka badan kam kalong ba uput usam deng kamegalaya bad asam hakate gathan bo unne unsa haju klam dadon ka jingetam put leng ba ka jingkentur kawa hakipor yor kumta kum ka sunjuk kirang basnong ngibu jingkerpat ya sorkar jela bagadi banbu iki skim bakarpang na kabentak snong khaput na kabenta ban yada put leng ba kawa umpli barhaga juru kapor ki kentu ki tanat sorkar khamtam ya tanat soil and water conservation baki dei ban sngab haba ki brio haga te gathan ki leit ban pan jingerap na ka office trikam jongki kingi don haga ne area jungi kembala de kran menne hi chairman jong ka senjuk ram sinong ti ni don hi jing sokhia na benta ka area jungi khamtam ni ba im haga ne ga than jungi de 4% gi norat khamtam pentor ka ba kadai ga wei ka ba ile i gi jing nong ga bakraw na ga jing len shop kamariang ma ka bala arpoterik kadai ga si sa jing kan ma kadai ga si artat dengan bakala de ga si World Cup final ti kalong ka jing du nong ga bakraw na benta gini gi pai nong sinong gi badan ha gini ga border area tam gini gi badan ha gini ga rut wa umpli ti ngele i ha gini ga benta dapi dangidon por ban lek ila bani i dari jong kemat sedang nadu na rong bata ter hadu kebakut jong ganega hadu burnihat tang ba kibenta ki ba syak ta dari na rong bata hadu amperling kita hi ki ba kham kata te na galyang jungi galong dan hi por ki bangila karpat ya government mo at least ni basa border ni dan kami ki jingarap ka ba kham kerki hoi kini gisi nyala don hi gejing mot tang ba ka kadang tap yang padi i gejing kata hadu kan no androi kadang mi gisi hadin tala dan trai lai sausi nyala i gejing du nong nyala i namar ba idang sidap thong gini gibrai gini tayo baladap androi kalong ga ba ban yo biang sembai ka ba ma ban thung biang ban repair ban thung bujili biang kata ka wei ka jingmot jongi ban pau ya ka sorkar lai makane media bat kabar kalong khamtam kanega wa umpli termo kumbangala kreu menne kalau mai phang kadon kajaka kabaron kam sisya ka retraining wall hilai markhamat kane mo kane gade ga benta jong sam ti kile khnang mo na ga benta ban yada na ga jing tua khandau ti habalai i kat kum ka report ka ni i galong don chibon ki benta ka ba ka pentor ka ba jongi mo ka ba ngi im baro sikata dan buat ki benta ki walai na sya asam mo namar kadai ka nimdan kano jing kini put hang ne tang ba kat bayat ka kamot ada dei ka jaka bam la wan bam hapo asam kamot ka dei jong ka megalaya ada bam ha megalaya kamot la dei jong ka asam mo na kata kadau milei ka don ka jaka ka don kam sisya lenter sudu stai don kam na galyang government mo agriculture department soil and conservation kini kita songhaban on kami lam nang bentang ni jingan kam naga liang jungi ro in sim kya gini teo manwan bat ngangai lain baga jing keren jungi ban pentip lupa kum ka khubor mo somal ada pio kano ka jing application lane ka jing ut jing nam jungi naga liang nong area jungi somal sim kya ban penbiang gini ki silenter jong kani kawa umpli mo kabang khot ampri hang ne kiten jungi khot ampri pada kabang ngitip kum ka wa umpli kabadai ka border mengalai asam
ti sukmen la daga gomen ke simkia na banta men penyo yang ni jinra bakerki marba anga kat komisi stu junga kane kadai ka jing penjulor ka bakham kraw kat kum jing kan mau junga mo ta kadau banam ban yada 4% ngimla andrei at least kane ka border area jungi kanum don kanum no jingya encroach lain baka mo dei da ki breu andai lain baka ka mo ka kane ka wa ka ba ajing rap adu juk ka por ka ajing rap jengi ka juk ka por ka don ka por ka baki benta ka ba la ban penduk ya ka jaka jengi Meghalaya Post.news.